blay fi sa sisian daga kerteng ga bathiang tam ga jong utrai jisu blain kur khui fi ha ga negasian ga bamentaru bat nga pediang sobhai fi syaga ba shashkor ya ga tian jong blay sa sisian pat ngai ku blay fi baro ki ba jupe ga nega channel fi ki ba juai gi jingkan tho ki comments agi jingkran jangi baro blain kur khui fi ai ku blay fi ase ki ban nang pet mai ru anda ga negasian keran ga bamenta blain kur khui fi ka nega por ka fi snap ya ga nega tian ka jong blay to ini le syak tian jong blay ngan beteng ya ka banga lakaran arsian sakmat ekran nega farsi jong ki sipongot ki thai sakti ba ngin ya beteng nega jingkran ya ladap kran ga benta ga benengkong ka ba ar ba daga nega por ngan kran nega benta ga balai ko mga ong fi sakmat ngong ka nega farsi jong ki sipongot ki thai sakti kabangilap aka arfsan lanang jong ga gospel jong Matthias kaba u Jesus Christ ukran dalaga jong ka shintor ge jong u kadega farsi ka be day e ya gisingi ke bakhaddo kadega farsi ke be day e yang ngi menta ki kristan ki ba em ha ki ne gi snam ki ba menta ta shiwa ga jengwan jong utrai kaba ar kum ga jinglam prangan penkan ma fi ngong kanega farsi ke day e agador jong ka jinget ho shangkurem jong ki jiu ko mga kran hagi benta ga shakmat khandiat ngong ka jinget ho shangkurem jong ki jiu ka bamot kham tam leile to ka spas nem jong utrai jong yu Jesus Christ ka jinget ho shangkurem jong ki jiu ka sedang ngado ka por ba ushen rang ule chao ya ka kan thai na ka yeng jong ka kata ka dei ka jinget ho shangkurem jong ki jiu anda ushen rang ule chao ya ka kan thai na ka yeng jong ka kadan ka jinget shat kadan ka jinget risa nang ta pada kisah let syagiyang jong ushen rang kisah pendak ka jinget ho shangkurem nang ta ada kisah kawai ya ka jinget kisah penong ka jing kawai kambon sian hi ka custom ka rukam jong ki ju ki kawai hedo nyau sngi ta ka bani fide por ka ne ka farsi ka dei ka ba ya thu ingi tangkum no ba ushen rang wan shao ya ka nong let kurem ya ka ba u Jesus Christ ro on shawan shao ya nga ya fi ya ki kristan ki ba shisha lane ya ka balang ya ka met ka jong u kanega dega farsi ke betu tang ha ka por ka ba Jesus Christ kumunol ikurem on wan shao kanega farsi ke dega ba utrai ukran kum ka jing maham bat ka jing hikai ti ha ka banta ka baningkong krane nega farsi krane fi ya kis jaga jinglong sapti ka bakrane ka jing khu jingi bangilong bala sai dega snam jong utrai krane fi ko ompaniang ka bakran chwang umen sim kho jong oblay ngakrane fish ang kapang kasyarak kabakrane ka mansim jengi ba ka jinglong mansim jengi ngakrane fish pang kikhiyo umpanyang kabakrane ka jinglong jingim jengi nganchupan kan maaf tang katang anum krane yesu iki hagabanta ka baar ngakrane fi kambon ka bang ngakran kadai kumno bang ngapani ba hagano ko rukam ngong itugin tien ngong habang yong ngila shakriu try ngila long kristan ngila kalamut te balay ngi melong ki basta dan e balay tigi thisa tigi melong ki basta baro ngapan ifi nriu nyau teligi mat nagak tian chom lagi banirap yangi mangin sautu balay don ki thisa tigi basta balay don ki babie ba daga to ka bang yakran nga hikaye fi la nga ong ifi tong tungin long ki thisa tigi basta ti hagade ka banta ka balay bat ka bakhaddu ka bangin penkut no artat e ga ngan penkut no artat ne ga jing hikai nga ko apa ni fina por la da fi khlam pat pe ga banta ka banding ko ga baar nga kentu fi pe ga banta ka banding ko ga baar bat pe ne ga balai men taru kan long ka jing hikai kan long ga bible study fi bat kan long ga jing khu ga bakhra ka ba fila ban long jing khu ki we ban ya ban hikai le ne wat ban ya selok hi we ru kan long ga jing khu ha ga ba fi shakri utrai ha ga jing im jong fi to in late no sa gutian jong play sa sisen ngan puli biang ka long ga ba arfusan jong ga gospel Matthias ka bang isya men ga farsi tangan puli ka dekhat baning kong hadu on rio ban ngin se late lot ki jing ki dekhat bible hadu ga dekhat ka bakat lai dengan puli sya tang ga dekhat baning kong on rio anda kumta ka hima ki benang kan long ki sipongot ki thai sotti ki bahaba kila sheme ki sharak jong ki lami noi ga ban tan yo no late kurem sangot na ki long ki bastat ban sanut na ki long lagi babie kita ki babie ab kila sheme ki sharak jong ki kim shimla shimri ya kompanyang lambat ki Henry ki bastat kita ki bastat kila sheme ko ompnyang ngi khulpi jong ki lam ki sharak jong ki
haba utang nong le kurem ula pentut kila samthia baro bat kila yo thia hanrai men sitang senya galalong gajing perta hakmi wan nong le kurem tumi ban le tan ya u to anga pule do gat kat kaban rio ngan kran hagane ka sin kran ga bentangan kham kran ki lai tli ki ai ke badon hagane ga jing tho kaban kong kabangan kham kran menta kabang akwa ban fi kabangan kham kran mentangan ong sa chisian ngan kran ga dekhot ka basan pe ga dekhot basan ngan pule se isen haba utau nong lai kurem mula pentut kila samthia baro bat kila yo thia ngan kran khendia de ga jing samthia bat ga jing yo thia kabagani ga farsi kaba utra ukran ne ga farsi kum ga jing maham bangim dai ban yo thia ala ningim dai ban son thia kum ki kristan agini singi ba khatdo daga bang ong ye ga ta ngakan mau ye ka jing samthia kaba jaha ka bible ka por jang utra jing yu jesus christ fite people ga bible ha ka si ga ba on sa dino ya utrai ba on sa kem no yu na ki perket samani fiken mau jesus christ ya lami ki sunran ki jangu kharwai ngot juda sumdan shu to ga jaka ula le shigirang ba alang do banyakot kum do bandino ya try jing yu jesus christ haba juda su le ma binga haba jesus christ bat ki sunran ki le perket samani wang kamen sim janga ka pisa wang ya duai fiang ni baru le kam shakbat kende ada le debat duai hakiwe ki ktian utra jingi wang duai hakiwe ki ktian ka ya krishan borlem kadai ka por ka badon kam kadai ka por ka badon kam palat penban la fi puli ga bible kong license lai wat utra wan pe ki yo thia bar license ki yo thia bar license kadai ga jing yo thia ki singi ki ba khaddo jong ka jing wan long brio ka jong utra jing shubun sha ka ding fana ki sinran ki yo thia ki singi ba khaddo jong ki singi jong ka jing wan long brio jong utra shubun sha ka ding fana kane ka farsi ro ka thuingi ba ganon ka jing samthia ha ki singi ba khaddo ka ba kane ka long ka jing ka ingi ba nginom samthia la nginom yo thia kum ki khon ki ba ye jong wa gi ni singi ba khaddo to nanai fine ka por ki sinran ki yo thia ka por ka ba don kam kaba utrai wat ik jinga krishan lam jaki hagapor kaba long kaba don kam kaba long critical ngako afine por ken mau kini di gisingi ba khaddo gisingi ba don kam bangin pen kre laga jong jingem kam dai yangi bangin samthia paralog kam dai ngi bangin samthia to balinga krane kani namar kane ka jing thong ne ke thuingi ba ki ba start ri samthia alang ki ba be ri samthia alang kane ka ba snusi ba ki ba start ki thesati ki ba start ru ki ya samthia alang hang ne ano sisen kadai ga basngausi bagi thesat ti ga start ya samthia namar ba ka tin jom lai kong haba unong lai kurim ula pentut barala ngidan kamante ba unong lai kurim u jesus christ kran ha ga bakan jaman sem ka bade yang ngi mentaru unong lai kurim u jesus christ udang pentut ka jingwan jong u ka khlempat ja hadu menta nanong sisen ka jingwan jong u ka khlempat ja hadu menta udang pentut namar ba kaktian jong oblay kong ha ka ba ar jong petros nang balai ga dekat bakandai kaktian jong oblay kong ne tangan puli ka lai kandai ar petros utrai le tuat fang ga jingkular chafang la ga jingkular kom badon ki ye nya ga jing le tuat en re yai sha slam bat phi ubam damon ye ne ban jot la re ba baro kin poi sha ka jingkla ga bamot balai ga jingwan jong utrai ka klempat ja balai ga jingwan rong no ka jong jesus christ ka klempat ja tian jo boleh kong utrai le atuat fang lega jingkulan reu yai ap ya no yai ap ya ko wei pokoi ke mensim ko daban kelaga bomot hadu ba baro akibru ken dayo aga lat bani asang ga gospel ya ga lat pakin kelaga bomot udang yai ap hadu menta ka ya jeng jing ai ga klampat kot ka jingwan jong jesus christ ka klampat ja ban pen kot nai ne ga ya jeng ai nama utrai udang yai ap hagane ga jing pentut jong utrai ga jingwan jong tong inom samthia kini ki sipongut se ki thaisati ki ya samthia na mau nong lek kurim pentuot paralong ngaka pani fine por ngasi sen tong inom pentuot tong inom samthia dalai leru yam pi balai ngong kumta wala kani ka farsi ge thu ba kadon ga jingi othia ga jingap jung nong lek kurim kan mau ga de tang ka farsi ga ba utrang maham nrengi long ki bala banginom samthia kalong ka bala haga jingai jong utra banginom samthia kaktian jong oblay hi ka ongkumta wapusal paul ubakran pang gaba utho asfang haki nong Thessaloni ya ga jingrong no phipule shaikrar de ka siti ga ban kong jong paul si Thessaloni
de haga ni ka shiti jong u shagi tezalni hi kalana ga basan da fi puli ka khat ka basau hat ka basan ka ban rio upol utho e ka ta jing sam thia asngap ong kumni nga ang fi mantan ngong kalong ka bala yingi he ga jing ai jong utra banginom sam thia walai mot tambagani ka farsi ka ang kadan ga jing sam kadan ga jing sam thia ka mot bangini sam thia em utra ukraine ga farsi kum ga jing maham banginom sam thia tangan pule iwai tezalni san sao san rio got khot henry ba fi ko para bangai phimlong ha ga jingdom ba kata ga sngi kan lap fi kom kinong tu kumunong tu mo ka babu kang ba kata ga sngi kan lap fi kumunong tu na ba filang baro aki khon ga jing shai ki khon ka sngi ngimlong na ga jong ka miet limne na ga jingdom kum ta ti tung in om yo athia kum kita ki we henry tung in sharai bat ngilong adka fi hang ni apostol polong no tung in om yo athia kum kita ki we laban long bodon ki ba yo athia rai kan mau kan ga khat babel ka banga pule ka krane fi ka krane nga bangin mi athia kum kita ki we ka tion jong blai ka do namar ta ga daw nga no sa si sen ngi em ki si ba khat do kan mau kam dai ka por bangin yo athia bangin yo athia ha ga ba kan jaman sim bangin yo shot sam thia ha ga ba kan jaman sim ladang ga krane ga jing yo athia la ni ga jing sam thia ngan ai fi lai south league ai fi lai south league ai ka ai ka bala ban pen sam thia ai ngi ni ki si ba khat do ngakran lele ya kan ka por jungi menta ka weina ka bala ban pen sam thia ai ngi ha kini ki por jungi menta ka dei lada ka perthai ka wan biang sachi sen shaka jinglong kumba julong ne ka la long normal si lada ka perthai ka wan biang sachi sen kumba ka julong kata kala ban long bakan pensyo sam thia ai fi wedenga lada ngimlong kiba pek ngor la dangim long kiba pek mat la dangim long kiba long alert la dangim long kiba long awake ha ga bakin zaman siam namar ta ga daw ngat nang sisin sengap bhai ga ne war hajar arphau jara ga tu ga jing pang corona war hajar arphoi bamenta kane corona ka nio artli ki jing khangdam ki lockdown bat ngim tip arphau ar ke ga banja kum ki kristan kum u kristan shimet ne ngangai mafir ga ju gem ku abagan jashu gin duwa utran persange anayaka ngi ang nuot ya kata re ngem tip ngano si trau tip re la da jaba kam kala kut no la da jaba kala wan no ka balong normal ka balong kum ka balalong kum ka deban long ka perthai baro ken mau parlok hang tangi dan kamar sotu bangim deban syakan oi pe yo fisyo sam ti abana oh ka perthai ka along biang kum jilong oh la long normal ki ai ke la long kum jilong pe wal isyo sam ti ang ta parlok tong inom syo sam ti ang ta da lele ru ya la da ka wan biang si sen ka perthai kum ka jilong ka ta ga de ga por ba utrai ai ka lat ingi bangin pen kre yalah di namar ka jingwan jingu pada ga joko por ai la de ga balang bakan yalap khat do ya wa ya ga gospel ga jingu nginom sam thia da lele ru ya nganut ban ong bat ngadon hiru ban ong balada ka wan pai no ka jinglong kom ba ka julong ngadut ban ong bakini kisna menta ki don satang khandiat e lesi ngam tep ngim tep ka por jang trai re kini ka por ga don tang khandiat e na ka e ka bangi don menta ha ka jingwan ka jang trai ka don tang khandiat e shikentian ngan syong ifi lada ka long hi kom ba ka long menta I kom ba ga jingwan ing trai kam slam shu lada kam don hi ka no ga jingkalak katu kat ne ha ka jing sinchar jing giri jing perthai kham tam lei kiri ga ba khlan bor ki ai ki bandalan dat ki banwan ra no eta ga jing sinchar ka ba shitlo perthai ing ba ki mara stat hado kata ngan ong sei sen lada kam dan ga jing kala ha ka jing sinchar perthai kham tam ha kiri ga ba khlan bor da kam mi ga jing kala imat ka jingwan nu trai kam slam shu marta ka dawngan ang sisian la da jaba ka perthai ka wan bang sisian cha ka balong kumajulong what shakan oi hangta what yong all along normal oh kala along bajulong ka perthai ka sulong tang sipor ka to corona em nai ong gomta ka de ka por bangin pen kre kam de ka por bangin samthia what shakan oi samthia dagata ka ba ar para lang ka pani finepor tonginum sha baka ni ka jing embryo jingi ngin pelat jingmat pelat tangai nega jing embryo ngin supio itai nega jing embryo ngin supet pelat tangai nega liang baken jado tangai nega liang jang jing embryo lan ngin la asiliang tan retung ngin sautu bangin lagi kristan ki balang balance ki balang marbiang ki ba ka jing em baken jaman sim ngin le bha ka jing baken jado ngin le bha balenga kran ne kata namar ngayu I bha ka jing kristan teng kham tam le inda fila kham roi ha ka jing embryo
Lakam roy he kayo kakot lakam biang ki ai ki berkhot kashe hiar ka level jeng ka jing shakri blai fi kashe hiar ka level jeng ka jing shakri blai ngala ban pani nuksa naga Bible le kata hande ka por kam sha yangi ngayo iba ki Israel anda kila akio haka jing roy jeng ki kaliam bakin jado ka hiar ka ni ka jing shakri blai kata ka ni ka buit bo setan se le dagi spas nam marta daw ngan ong ifini ka por pe ngiru yang ngilap met palap dan pe tangelang bakin jado kaniga jing imbre jing ngiklat ban le bha ga ban jaman sim ngano se sen tengin lang ki kristan ki ba im biang thau ki balang balance gi sngau tho ga jing imbre ru le bha ga jing makan jaman sim ru tangan puli tangga ga khot bible tangga ga jing jana ga bible ka ba kitar gi gi tien jong trahi ba ukraine bang gi singi ba khaddo ba filap na galana ga ba arfwe jong lukas ngan pule ga khot ga ba life sa ba life san kani ga khot kini gi tien ken yarap ingi skap ha utrai ong kumni arfwe lukas life san nabar kata tu sumaria lade yo kumno ba ki do no jong fi gi sngau khia ga ba bam lalot nang ta bada ga ba buat bada ki jing kuslai pertai ba kata ga sikan lap ken de fi kum ga jing riam la palat tang shagaliang jong pertai penbiang pelat tan ga jing imdo klempe shug je man jaman sim longkum ba buat ken ga tien job lai ka ong ni utrai jing ong longkum ba buat nang ta wong kumno naba kata kan ngat kita baro ki besyongsa asla khendau baro kadai ga basngusi hado kata-kata ba utrai ong kata kan ngat ki brio baro besyongsa khendau kasngi jong ga jingrong no kan longkum ga jingriam ye ki brio ki ba khlam perkhat ga bakan jaman sim ki ba pe wi tang ga jing imdo ki bam tre ban kelab mot ki bam tre ban ai ti la ga jong ga jing im shauji sukres kalong ga jingriam ga bangat iki kendet oh ngaka ka tin jingriam kam de ga basngo tunat ban utrai upunan kame ka hang ni namar ka de ga jingsha ga bakra ubreu batu e ga jingwan ga jong utrai ka de ka ga batriam namar ka ga ban sajah perthei hadian jong ga jingwan ga jong utrai namar ta ka daw na seisen tongin syakan oi tang daga ba pet palat e ga jing imdo e ga jing imbreu tangin le bha ga le ma ganda sim ngin lang ki shakri lagi balang balance ki banang ban penia biang lang ya ka ba kenja do rangi don kamban pe ya ka ba ganda sim rangi don kamban le bha ublen kur khifi ka balai ka ga bala ban kan oi yingi ka bala ban kan oi yingi ka de ga jing bu teng ngasham don shibon ki break ba shakri blai ki sung thu e ga ba gi de ban le ki tep ki sung thu tambah katu godok ka mensim buat teng ke sewan lagi. Para lok ngana sisian, lada kadai fifin IT lut IT menta nai buat teng. Ngana sisian nai buat teng ibu teng long no ngasngok man si ono long ko magitip ban lan utra nuat. Bangin IT bahaswa ga jengwan jengku. O am nambar bangim tip lan utra nuan. Ngana sisian IT daga no jeng fi baro shakri utra daga no fi baro menta nai buat teng fi so thu kai fisu tu kai fideban penbai le no nai buat tang resin nai buat tang paralo kata re ga badon kampalat kata re what I bo setan un job if un riam if tang daga mensim ga jing buat tang namar kat ma finang buat tang ngan sale akum ta ken ma kitu ki rai kim chu poi shai namar ke de tang ga bor bre tang ga jing la bre re have a few duai have a few pendam khmat jong trafi wa khmat jong daga do no fi boro wa de kata ka fi tlot e fila ban job namar ka de ga jing ai jong uplay nganong se sen nai bo teng le bha ye ga jing shakri utrai ka ba khat do ye wai ka ba ngadon ang fi ne ga por ka ba sao ka bala ban kan oi thia fi parlok ka ne ka de ga ba don kam bha ngano se sen snga bha ngat oi ne ara fi so tu aga jim jong fi don ka ai ka ba kan riang don ka ai ka bam bet don ka ai ka bam khuat don ka ai ka ba ngan shu am biskin ten ka ba dai ka pop ba fitip ka dai ka ba sneo ka ba bakla ka ba kan riang ka ba mot ka pop kan lambe sha ka ba sneo nayele kai berkata shibon kibre ke ba shakri blai kile kai ba ka pop kile kai ba ka ba sneo kitip ba ka tu ka ba kile de ka ba kan riang kitip ba ka tu ka ba perkhat ke de ka riang kitip ba ka tu ka ba kipon na do no de ba kan riang tama kile kai kitip ba ka tu ka ba ki million tu ka de ka bam khoi ka bam long ko mukristan kam de ye ka jim mukristan ban le kum tu de kile kai fimna ban le kai ba ka pop haba file kai ba ka ba sneo kata ka mot lakum no kum do ka mot ka ba sneo ka dong don tis pidang don jingmat ba fidang don jingbang kadang sma ubi kadang bang ni mat ka pop kan dia dang don tes se ka pop dang don tes se ka basneo
Now kap ni fin por kan nega dega por fin ai tilot kan nega dega por bangin kelaga bamot kan nega dega por bangin ai tilot yalaga jong jingen mar ngiem ha ka por ka bakot. Na mara ta ka daw ngat si sen nai akabat ka pop. Nganong fish kan tia. Ukso uri wa khlan ga jing Aisha. On ya Aisha bai on ya kon tiak patiak tang ba fin bat iti besdio ha ka jim fi ha ka por ka babiang. Unyo ban pen kelon pat un riam. Bagade ga sngosi ikibrio ada kingat ha ka ga batriam namar kisia le kai bat ka pop kisia le kai bat ka pop. Namar ka ta ka daw ngat si sen kan ga diga por bangin pen kre. Kan terlot berat lot ka ba fitep bagade ga besdio. To gan kot kata ka khot ka ban rio. Ngin point ka khot ban rio. Resitang senya ka lalong jing perta hakmi iwan un le kurem. Ngan kran tai ni ka sitang senya. Na ong ifia ki jing kai ga besakma ong agi benta ban kong ba ar ngong ka sitang senya ka kran ya ka por bangim poi perkhat ka sitang senya para lot fikran ni ka jing embryo jungi ka dei ka por batang ya yap yo thia jelang baro dan batip mana dang ya yap yo thia bi jelang baro utrai nuana ka por bangim poi perkhat ka sitang senya jingi di ka poi perkhat kita puli hang ni mantan ka puli arsan de fila umatia sar pusau ka dekat lai pun rio ka dekat sau pusau ka thom ta dengan pule ar pusau jong matias lai pun rio sau do sau pusau to lai pun rio kong komno gidi tian jong utrahi ndai chpang ta ka si ba ta ka pon dan matip lemni ki angel ka ban ki benang ndai taung pa jong ahi na tau tra ong si komno namar kata tu sharana ba fimte ba ka no ba ka sngi ba wan utrai jong pi nang tahu wong sisyo kumno ya kan ifitip bala da utrai yang utip akan no kapor ba wan unong tu undala ap bat unom dasya ban prat daga yang jungu mana batip unon nong tu ya unong tu wan kapor fem poi perkan ya ga jengwan jeng utrai lapan seriam hakata ka rukom to aga basau kumno na ba kumta firo to long ki bala kloy long ready long ki bala kloy na ba kapor na ba kapor ba phimot wan ukhon brio kini kispong ite sati ki yasyo samthia ki yo thia ya ta por wan khono brio dangan puli khandiat na ga jing tho jong pol se ki Thessaloni menenga puli ti khat ke ba shanang khandiat dangan puli iwe Thessaloni se sian dangan puli ga khat ka nong ga ba san se sian gan puli ga khat ka ba ningkong ga ba ar hang tu wa pasal pol tho menenga puli ga ba sa ba san ban rio mentangan puli ga ba ningkong ba ka ba ar iwe Thessaloni tangan pulis ngap ba ka iba gaktian jong oblay ka ong Henry Shapang kita ki por bat ki ayom ko para bangai phim don kam ban tho api da fide ki kristan ki basisham don kam ban tho api to namar fi hi fi atep biang bagata ka siu trai ka nan kumju kumunong tu menit haba upolong dan kam ban tho ta ka por uklam mut banang oh fi atep telano trai nuan kamot fi atep baga jungan yang trai ka de ka por ba pim poi perkhat yang matanaw khat barong no sa isinong namar fi atep biang bagata ka ski utrai ka nuan kom unong tu men tapi ka ban isu gi dekat bible fila ban puli ka ba ar petras lai ka dekat ba sipauru upol petras ang tur uthoi ju ki kitin ba kom kinehi bagata ka sngi jong utrai ka nuan kom unong tu haka por bangim poi perkhat namar ta ka daw ka dei ka por bangin pen kre ka mong ifina khmat kam de bingin sha samthia ka sitang senya ka krane ka por bangim tiap nganong sikentian fi ngasai perkhat ya diru bakat ni ngi krane ki singi bakhat do lema ni ka channel ga jong ngi kiran bhai ki singi bakhat do ndrei wat mangi ngi kran ka ner nginom tiap nginom poi perkhat haka por bakanja ka jingwan ga jong utrai kalong bet kumta parlok plain kur khifi ka sitang senya ka debe ka por bangim poi perkhat to ka dekat ka banyo kong gumno anda kumta ki thai sakti baro kile yang bat kile shna ki sharak jongki anda layo asngong hakwi wanong lek kurem babu kam para sifongot kile yang kile shna ya ki sharak jongki para lok dei hangne kan ngoi fi ka dei ka bas ngosi bagi thai sakti ki bas start ki yo thiala namar kam dei ka por bakin yo thia ka dei ka por bangin pen kre ka dei ka por bakin pen kre haga jaka bagin sha samthia dei ban pen kre ya kata ngong hang khandiat ngan ong sai chisen kam dei ka por bangin sha samthia ka dei ka por bangin pen kre
kini kia shna gi sharak den da kilas ngawong hakmi wanong lai krem kia ke wut kia shna gi sharak chiki ka por ban shna ga sharak kam dei setia ban da ka paken thia ka dei ka por ban pet ban shna ban pen khoi ban mo ban shna bhai gi sharak ki jong ki ban pen khre kam dei ban yo thia sga bang ne fini ga por ngan ang sai sin ngakran daga dok no changa baro kini ki dei ki sngi bangin pen khre am dei ban yo thia na soto nat e we brio jong oblay u DL Modi we ni gibrio ba crowd jong oblay DL Modi wang ni kentien la dang ibu daga tien khasi jing wang gumne wang ka benang ka dei ka jaka ka balapan khre namar ki brio ki balapan khre yala di tongin pen khre parlok kini gi digi sngi jong ga jing pen khre to kindiat ngakran ne dekat banyo kani dekat banyo ka penan kame ka tien shna gi syarak kani ka tien shna ka wan ka tien fareng trim kamut ki khap ik sai syarak ki penwan dor bhai tu sai syarak yingi la empalat ne ka juk jingi bagi me thang syarak la singam ti badu kanungun fi sau tu e ka to na tinga don jik sau tu kan dia ka por nang khna ngi em ga yang ka ba ngi shong ga yang ngi thang daga syarak ngim dan light satiam dan electric nga sau tu adu kanu ka dan kamban khap bhai tu sai syarak dada ka dege tu ka lantern ru ka juhi man khap ha namar ka ding ka shong ka jing sha jang ka da finang ban khap yau tu sai syarak kalong ka du kata nang ta ban pen khoi bha ru ye tu syarak ngarang si sian kani ka tien shna ka wan ka tien fang trim fite ba ka tien grek kani ka tien shna ka wan ka tien cosmio ka tien grek dai na kani ka tien cosmio jang ka tien grek kio e ka tien fareng cosmetics kamot ki ai ki jing ta jing pen ki jing pen bhabrio paralok na ka bani fina por ka de ki por jingi bangin pen itnat yala de bangin pen itnat ya kata ka jinglong men sim jingi bangin le pha ga jinglong men sim jingi pengan puli ka wei ga jing tho na ka tien jong oblai ka shiti ka baneng kong jong petras nang balai ka khat ka balai ba ka basau ta ngen puli ne ka por ka shiti baneng kong jong petras ka nang balai ka khat ka balai ba ka basau da fi puli na da ko khat baneng kong u petras ne ukraine pagi ken thai kumno bakin em ga jing em ga reu play kumno bakin em ga jing em ga ba shakri utroing nang ta pade ukraine khendiat ki tian ga khat ga balai ba saw ong kumno vitia balai ba saw ga malo ong fi wong ki ba ka jing pen ibha jong ki to ai bakan omlong tang ha ga ba shabar ka jong ga ba than snyu bat ka ba dang jing ki jing dang siar la ne ka ba ko gi jang ko o petras ne ukraine ki ken thai gi ba shakri balai ha gi por ki long kme ki ken thai gi ba shakri balai gi por wong ong ai ba ka jing pen ibha jong fi kam de tang ka ba shabar jong ka ba than snyu jong ka ba dang gi jing dang siar jing gi jang ko ken mau ang ni fuan om so tu bakla upo wa petras khlam ang ba kam jubiet mau ban dang siar ban than snyu khlam ong gam ta wong wat ai ba kan long tang kata haki begi kitin ong nga itnat efi ba fia le bhayo snyo fidan gi jan ko fia dang gi jing dang ga de ba itnat ye fi kan thai de ba itnat reu new brio jong le ong wat ai ga jing itnat kan long tang ka tu ga shabar dekat ba sa fiti bong gumno dai to ai ba kan long yau tau brio ba lari jong ka do not ha ka jing pin ibha ka bam sep jong ka men sim ba jam not bat ba jar jar ka ba long akhmat ublei ka ba kodor e snga ba sai sen ka jing pen ibha ka bam sep jong ka men sim ba jam not ma pe ngangen pulen kham ne jrong to ai ba kan long hau tau brio bari jong ka donot kamot ai ka jing pen ibha kan long ru yau tau brio bari jong ka donot ka ai kata ka jing long men sim ha ka ban ta ka baning kong akran fingong ka jing long men sim ka de ga don hapo ka jing long jing em ka de ga pau shabar ka ai ka bangilong hapo ka jing long men sim ka tahi kan wan ra shabar ga jing lo ha ka jor jong ka jing long jing em ma ta daw new brio jong blai ong ai bangin le bha bangin pen ibha to brio ba support jing ye ka jing long men sim jongi pe hang ni ong new brio jong blai ong kumno ha ka jing pen ibha ka bam sep jong ka men sim ba jam not ba jar jar ka penan kami ka tien pen ibha kane ka tien pen ibha hang ne ro da filat so chi sen da ha ka tien krek ga ba thwa ka testament ga ba thamai ka tien kane ka tien pen ibha hang ne ka wan bang da kane ka ju ka tien kasmio ka bangi pule hang tai ka arfsan nong jong mathias marta ka daw ka babel ka hikai nge bangen pen ibha yaw tau breu ba shupo jongi pahralok
ngidon kam man le bhai ka jinglong man siam jangi ngidon kam man le bhai ka jing im man siam jangi paralok to pengan pan fi namar ka to ka khot ka ang fang ka jing jam not ngan pan fi de ka ba tho opol sheki Philippi bat kata kan yarap fi ka ai ka ba tien jong blai kong don ko ka khot Philippi ka ba long jing ker khu yanga la slam bha ha ba kran pang ki si ka ba khat do ka ne ka khot ka ong kum ne to ka lo nang ba saw jong ki Philippi ka khot ka ba san kong kum ne skap ba saw lo nang Philippi ka khot ba san kong kum ne skap ha atangan puli tu ai ba ka jing sha jong fi kan pau ha ki brio baro utrai ulajan sahisian tu ai ba ka jing sha jong fi kan pau ha ki brio baro utrai ulajan kamut ka jingwan jong utrai kala ajan ai ba ka jing sha kan pau ha ki brio baro ha ka jing long jing im jong fi ha ka bible ka si ka tho jing ya sha ne da file de ka bible english de ka bible frank on gentleness katu ka tin jam not ka ba ong Petros mentan mangidang sipul itu ka khat angai ba ka jing jam not namar ubreu ba jam not un pun pa ka jing Aisha klam dan ka jing long ba jam not kum nong in pun pa ka jing Aisha ha ki we ki tin mot ai ba ka jing jam not jang fi kan pa ki breu baro tra la janwan ha ki we ki tin ngi em si ba khat do tra la janwan tingin don ka do not jang ka jing jam not ka ba si sabat ka ban pau sabar ha ka jing Aisha ka ban pau sa ka bar ha ka jing em ka ngidap da ka jing e da ka jing ngauret naman ngi don ka do not ka ba jam not para lok ngak ka ban shine por ngan ong sa sisian ka dei ka por bangin pen kre pio i hang ne ha ka jaka ba ki thaisati kin shnangai ki sharak kin pen kre kin pen ibha kin pen itnat ya ka sharak ladang ka kran yangi ha ka bagin man sim ngin pen ibha ka jingla man sim jingin ngin le bha ngin pet bhai ladi ki thaisati ki bastat ru ki yesho samthi alang pen ban o ngan ong sisian ai ba nga bat fi para long nginom sha samthia ngano seisen walau tra Ukraine ga jing samthia akatai ga farshi ki chipomur ki thei satti ga khlammot satya ngin samthia ga dei tang ga jing maham kalong ga bala ngai fi dedam ne banginom samthia nde ga bor jing ire ga jing ai ga jong utra namaru u pol bangi puli na ga thesalani men ne ong banginom samthia kum kita gi wei pa ga dei ga bor jing ga jing pen kre ga dei ga bor jing ga jing pen kre oblay un ker khui fi tong in le bha ke jing im men siam chingi para no to khat ban nyau ter padega ka ba phra ter kong kum no tien jong oblay kong kita ki be ki long ita ke basta to a hingi ko phneng jong fi ki sharak jing ki naba ki sharak jing ki salim re kita ki basat ke le thui ki long bayo kanam dap yangi bat ya phiru to khela chi ta ki bati bat thiet yalati haba kidang lai ban thiet te la wanung lai kurem bat kita ki bala kloi ki la ya po shaga jing khwai shong kurem te la khang ya ga jing khang namar ba kane ka farshi krana ka rukom jong ga jing tho shong kurem jong gi jiu la kran shisha ha ga dor jong ko ompniang ka ba mot la da kran ya ko ompniang shisha te ka mot la ban ya ai kil liang re kini ki bastar ki ong yim ai namar ngiti kana bala ngi ai ya fi ru kam dap ya ngi ru kam dap mar da khili wat le thiet na gi bati Rela dengan wan sya gabagan jaman sim paralok kata ga diga bam la along. Ka jingwan jong utrai kan jah ka shiklip man. Yim don por ban kella ga bamot paralok. Nalor kataru kompnyang ga de umun sim bakho jong oblay. Ngim la ban ya ai umun sim bakho jong oblay. Ngim la ban shi ai namar umun sim bakho jong lay ude ga jing ai jong oblay. Ngam la ban shupan yo mun sim bakho jong oblay na way pa para bangai na iway pa di para bangai o mun sim jong oblay uday ko pnyang jingi ka baga jam sim ka ba tang oblay u ai tang la dangi bet ke jing em jingi ni dan khiom pnyang mun sim oblay un shong hangi rei na mari ga ni ka farsi la kran ka dor jong ka jingi tho shong kurim ni ju la kran ka dor jong of pnyang fill up ni ki kentien rei na sai sina ka baga jam sim ngem la ban ya panum pnyang na mar ngem la ban ya share ngem la ban ya sam yo mun sim bakho jong oblay pan haga juga por ngim la bandang lai wat pat pan wat e ga jing kala mot aka klip mat jong ga jingwan jong trai ka jingrong no aka ja tang highway klip mat ngim la ban lai wat e kata kat kong ga jing ja ka tien jong blai kong ki bala kloi ki le cha ga jing khwai jong kurem ngan ong ifi ne ga por parlok ki bala pen kre eladi ki bala kloi kin le aga jingwan ga jong trai ka dai be tang kum ta marta ka daw ka tien jong blai kom no skap ha hadien kata ki lawan kita ki weru kita sati ki da ong ko kenrat to plingi o ti long shisha nga ong api
ngam itu ya fi pe ong no shisha ngong fi ngam itu ya fi uklam ong fi wan slam ne fi kum no ne fi kum ne kum ta ya mo pe ngam itu ya fi para lok ngaka ba ne fi ne ga por kade ga por bangin pan kre namala dangim pan kre ni ha ba ga ju ko thop la dangi du e ga jing ro no kade utra uklam itu ya ngi kade ga bas ngosi bayong isu sengau mengidai ki Kristan ngila akala pemot nyo tranon sha bayangi bayong idu ya kejono kamu mau tra klam itu yangi bangidai ki breu jungu klam itu yangi bangidai ki bla seus pa jungu klam itu yangi bangidai ki khon jungu blai angne bible kong uniu unong lai kure mong ngam ju itu efi khat bakal lai ga song namar kata tu sharai ba fin na ba fim tip lemne ga sngi lemne ga por haga ba wat haga ba uwan ukhon ubrio plain kur khui fine ga por paralo ya kran nga farshi nga ka ga ba fisngap tin job lai ka long jing shai ka long jing kru to tip ba ka jing ba ka farshi jing thai sati kran haga do jing jing tho shong kurim jing gichu kawan shaka ga ba long kum ga jing tho shong kurim jing gichu penwan ya gani ka bakan jaman sem ka nang saisen ka jingwan jong nong lei kurim u Jesus Christ banon shaw ka nong lei kurim ka balang ka baklam stine thobria ko mo ang Paul shiki Ephesus ka ja highway shiklemat hagi korean ka babel kong highway shiklemat an pan klador yani ngin kop ya ka mat ka bakan jaman sem bad hai tai shiklemat Paul ukraine kata ka shiti ka baning kong jong shaki Thessaloniki kalang basaw ka kan riu kan nyaw kata ka shiklemat jong ka jingwan shaw ka jong utraya la ki jong ki brio ka jingrong no ka jingwan jong nung le kurem ka babel gom ne iwe Thessaloniki saw kan riu kan nyaw na ba utrahi unan hiana beneng bat ka jingri sada ka tien sawaw angal rangba bada ka turoy ublay baki ba yap how Chris kini may pat shua anda kum tamangi ki batang im yaki bala pansa on rong no yangi lembat ki hakil o ay ka bane shame utray ha ka sun beneng to kum tangi ni long junom lem adu utray katakan paralog kadai habaw nong dai kurim unwan da fi puli hang ni ka babal kom no ka jingri sabat ka tien sawa jong angal rangba kum ha katai ka farshi jong ki phong ri thesapti habawan no le kuremang ulawanung la kurem hakmi ulawanung na kurem kadang ka jingrisa kadang ka jinga shot kadang ka jinga risa kum juru ha ka jingwan utrai kandan ka jing perta jong angel rangba jong lebet ka jingrisa pada gani ka jing perta jong angel rangba jong lebet ka jingrisa da shisha ka pertai kam yo asngau remanga mafi ki kristan baro ki ba shisha ki ban la etasi kin yo asngau ngin yo asngau dai ni skor bakan jado da skor bakan jamasem namar on pen kala doringi ha to ka bashik le man ka perthai le kam tip ye spanga jingwan jongdo ka jong utrai kan satip shiminet hadian shitang minet hadian bala ja ki brio na perthai kata kan parlo kali ka jingwan jong nong le kurem jongi u Jesus Christ tongin long ki bala khre to namar ta daw kabanga don ban kentui fi baro paralo kadai tongin long ki thaisati ge bastar klam da ban su e ga ju ngadon ban ong tang shi kentien tang shi lan tongin long ki thaisati ge basta tongin long ki thaisati ge babe ki ba ya ka jingwan jong utrai ngin shia antat ngin shia tharai ngin shia mudor ba utrai on ma ba utran isne o em what up e ga jingwan jong utrai de ga bashu tharai de ga bashu antat pada shimudor up ye ga jingwan jong tra de ga do not ka fi snow scam ba u Jesus Christ de u jong fi la ma bi ki pop jong fi don human se ba khoi la kapat ye fi don ka assurance fi don ga jing snow scam ba u Jesus Christ u de u try jong fi kata kan parlok ka de ga boton kam palat ingini si ba khado tangan penkot ye ga de ga jingkran jong ha ga ni ga poda ga bangilai na ga khat khandai lenong jong ga khot ka ba khandai jangka kitab jing pun pa gapakran spangka jing khawai shongkurem jong khon langbrat dan puli tangkane khendiat kabagak tien jong oblai kadon ki kintien ki basngau tanat hang khat khandai lanong jangka kitab jing pun pa gat khat bakhandai kong kum ne bad ulong hanga to tho suk kita ye ki bala khat shakata ka jing khawai met ka jing shongkurem utaw khon langbrat uong ro hanga kini kilong ki kintien ki bashisha ki jong kababel kong kumno kong suk kita ya kibala khot sia kata ka jing khawai mien
jong ka jing shong kurem long bala kerhu ya fi ba de nga na ngin light no ha ga jing wan ka jong utra ngi long ki bala kerhu tungin shakri utra de ga do no jing e bora oblen kerhu fi kay ga bangila ya kran shpang ka farsi jong ki shpongot ki thai sabti anam sai se ka farsi jong ki shpongot ki thai sabti ga farsi ga badai e ya kini ki singi jong i mata ki singi ba khadu namar ka kran e ka jing wan rong no ka jong Jesus Christ ya la ki jong ki brio ublay un kerhu fi ngan duai babe e nga duai de ga do no changa baro ba men kerhu ya baro ko trai gi ba pe e ne ga jingkran ka changa ka banga duai e ken pa khmat chame ka banga da kerpat e ko trai ga de bala na manu ki ba pe e ne ga jingkran ka changa ga jingi kai ga changa ko trai tada ga jingim jingi ga khlambe ya khmat chame trai tada ki ka do no jingi ka jing IT jingi ka hiar ta ki try be changa I have labor e changa hano de kin poi shaka level jang ka jing I ti lot ko try kin poi shaka level ka baki I ti lot laga jang ka jing em pan em ka jing em kristan ka basisha kum ki thai sap ti ke basta pan long bala khre namar ka jing wan ka jang me ko try be changa na ka kerteng ka jang u Jesus Christ nga duai nga ker khu ya baro ko try ki ba pe ni ka jing kerteng ga ba im ga sama try be chama amen